Kini ban mi sakmat ban ong put karang bakai, put karukai. Kumno pimut ban yada ban. Ya kinong wei ya ki poi ki barjela. Hapa kini kun samla ki mi sakmat ban khara trading license. Pleng. Bro skatua. Pikeno tang ba. Tangi kan thai khasi ba yada mendar mentala dai mapi mo kirang ba. Nak kami nanti ko bakom kata nak kini kilong kumi. Kasenjuk kiseng long kemi ka himalang rin haka afnatrik naitung ada punriu kala penremjor ya ka jingkran uba PS lingdo haka YouTube channel ka jong u hadian baki khun ki haja dong ka himalang rin ki turpat ba sa office rikam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka afnatrik naitung ada punriu bandawa bare ban pelong ka election JCM haka himalang rin namar ka jingbam don jiksania su ya usiem natai sing imyong habakan sikilap sai kubur ki noilam kasenjuk kiseng long kemi ka himalang rin ki bakan thup ya kakong Merciful Nong Plang, kakong Blue People Simyong, kakong Joycey Mershra, kilapan pawi ka jing sokhya halo ka jing keno jong ba PS lingdo bakim dei satya ki khun ki haja dong ka himalang ren ki bayai rally bantur sa office rekam jong ka district council. Kendiat apa ya dei bat kan ka headlines ka bami hang ni lembau batis TV. Ong penrem kilong kemi ka himalang ren ya ba PS lingdo dawa penlong election yang case edisi. Kadon ke jing confuse na kalian jong ipat ba habe bet kan ke headlines ken ki ong beli gat council kadon kam ban panjing bit na ba PS ban penlong election la ne ban penlong apa makili ki ba syong hang te gi ba kot kabor jabing kabor syampang bat ka jing kit kli jong ki kitip kam ba maki bat ha ka ba na kalian jong aru na ka wei ka por si ka wei pat banga ai leng ba ki jing kren la ni ki jing pensai ngong ba kam jong ki pat ba ka lakut kai ka basa ka long hakti ki rang ba kam jong ki pat ba ka lakut ha jar polai bat ka basa mentah ka long hakti jong ki rang ba te kai ka ba ki rang ba kile detip ki rang ba kim julek kelumar ki rang ba kile detip ki rang ba ha ba yu i ba kani ka dei ka ding dei kim ju hikai ki khana ban ong kun lane ba lane dudu kata ka kti jong pi kani ka ding manu ban hikai yagi khana kom ta kirang ba kim ju hikai lane ki ui ka ni ka thui ka ba jiliu ka wa ka ba he kirang ba kim ju hikai ban ong ban lane ban pen slur ki ong jingi bet me ong jingi bet pha ong ban lach te siliang la tip te bau tu mlak te ban kot ka bor ban jingi seduk te siliang namar ka jiliu pha ka te ka thui kirang ba ki datep ba uniu khana unum la ban jingi seduk te siliang te ki num pha ban jingi ju bor lane kirang ba ki tip balara uniu khana le khata te gedeng kakti kan sa pedung lan ikan sa ing kirang ba kem jupa ban pak ta jubor kom ta kata api kajing ya per kabor jong khana bat kabor jong kirang ba tegi badon hang te bus council kim degi khana ki degi rang ba kitip ya ke e ba kile pat kim juk pen seluruh kelumar ya ke e ba kipat ba kim la ban le lan ne makiru kim la ban le kile tangkat kom ke e ba ka lenti ka sya e ki ban le dan ring hapan poi kendiat apa ya debet kini kejing ong jong ki ba penrem ki long kemi ka himalang rin ba PS na syukwa ban ong ba kani kejing penrem ke jong ki hadin bangala ngap ha kadai kejing sotu bakala ka jong ki tengah klem syong hang ne ban kren ban ong ban pen ini la ne ban ya thau ya ka ei ka ba ki kren maki ki kenok ki kenthok maki hendrai asudon hang ne ban pensai ki bat ketu ka boy ka jing pensai ka jonga ha ketu ka sngi ba ki litur rapor council ru umdai banga kenthok e ki to sngi nga ai ka jing hikai ki namar beling ngayu iba kitu ki nong yalam ha ketu sngi ru ki dei ki bom tip ya ka an ilong illiterate pat kitu ki ba but ya ki tu sngi mo ipat ba ha tu sngi ru mo kenthop ya ki long kemi ru kim tip ya ka an ki subut ya ki ki nong yalam ru ki matla kipat ba nong but ru kibut matla beling ong kumta bat ji ayu mta lada nga menta yela dia te daga jan yong nan na khman ngam yu isu ngamut ban yalam ya ki wei pat babut na din jonga ya ka lenti ka ei ga banjia ka ei ga banjia hap hatliu em ti ji yo lada ki hap hatliu yo ki mlat mi isu kata fi tak kata kum nong yalam ngadon nga jing sio khia pat ngadon nga jing kipli PUE tu sngi kinong yalam jong kitu ki pat ba to si ki ong kupno
Oh, this council. I put it bitong 1 minute. Lalu pimpli kaget ngin penperah. Are kata tapi adik ka kamaru klau kan. Pat ka anjong ka constitution yang dari India ru kanum syahi kan. Kadon deka an ka rules ban tek la kami ke bakum kita. Pisong tu. Penong I put it 1 minute lalu pimpli ngin penperah. Kadai ni am kata ka criminal approach lah ni ka criminal intention. Hapi berngam ban penjulor ya kanu ka public property kadai ni am ka crime. Kadai ni am ka kampian. Dela ta uniu briu balitur menta banyalam ya kipat ba ulit da kata ka angle ba ong ba ngan yalam yu pat ba da ka jinglek bian. Nga ba yu ina yeng ngadon ka jing sokia. Yu uniu briu tap hatliu kini kipat ba. Yu uniu briu tap hatliu kipat ba. Mano ban lek seipat ya kinang tu. Tiga jing sotu bakla jong kilong kemi hang ni kalong ba hakali ha bayade berketu ka video kan. Haga banganga ai ke jing hikai yaki bat ke jing hikai ka banga ai kiru naklam ai hi sabar jong ka constitution lan ka baklam don apo ka aka rules jong ka himalang ren. Ka banga hikai kiru kadai hi kat kum ka aka rules jong ka himalang ren. Namara hakat kum ka administration langren rules arjar pulai ka rule lie bracket r sub bracket lai kada batai sai manu ki badai bani simenta hakajit bat kawangs im adap kan sayang tu tang ki menteri ki lengdo bang ki sorda bat ki klik senrang kat prasnam pi wala dai makna badon ya kadur kadar senrang ru ke jing don jing em senrang ru dari pempat kenjo hi ka kat prasnem karta himla bani simenta hapo kahima jongi banjit lane banwangs iem desa ka ipat habang akran kat kum constitution tiga jing ong jong ki bang akran banya ki bat nga ong ki bakim degi kun ki hajar jong kahima kadai ke jing sutu bakla ka jong ki kadai ke jing sutu bakla ka jong ki kaba nakaliang junga dalai leiru nganum kren ke kom kata kentin ya kini ki long kemi ki ba iet ki badon burung ki jongi nganget ba barok naki ki sotu ektin sora ki sotu ektin kasi lada ki snap biang nadu basdang hadu bekut ya ketu jing pensai ke jonga iyo ya kata ka konsep lane ya kata ka jingmut ke jing temu ke ke bangadon ban ong ha ketu ka jing pensai bat nga hikaya ki bahaka aka rules jong ka himalang rin kilong kemi wala dadai makna kilong kemi kasi bat kikun ki hajar jong ka himaru ki mlak ni simenta ka jit bat ka wangs im khamtam ki kun sipia ka baka kenthai napok ka hima ka jongi kan yo tengah do bar jela dan ni non tribals ki kun jong kiru ki mlak ba ni simenta ka jit bat ka wangs im kaba bayadai lebih ketika poin don ki wei ki siem na ki wei ki hima ki wan pan kopi lam yang ya kata ka rules ba ong best plat mo pemsyak ban simenta da ki kun sipia lan ada ki wei ki jat menruh ka jit bat ka weng siem de kam semut bang ong ba ki long kemi na pok himalang rin kim dei ki kun ki hajar na su ong ba phim don hok ban ye simenta ka jit bat ka weng siem dara pis ngap ha pis tu ya kata tem lei ya kata ka jing stu bakla ka jong phim lei te nganget ba phila sai menta ba ka don ka kum ka constitution ka riti penyatkam ka ladap approve ladap asen ladap ai muhor ladap shon muhor da ulat jong ka jela haus nem arjar nyau arjar kendai arjar khatar arjar khatsan bat arjar pulai haduk santeli lada compile kini bat baru kinong larin ki yok ban puli kan ni hang tagen ki saspat ban tip bat nga kenturu ye pi biswa pin mi sakmat ban but yeno re yeno wat nembut matla namar pim tip yo utu unong yalam ye pi ye le dia long komba nga ong ye pi mene lada la te janyong ye le dia na khmat mi yo issue un yalam ye pi menta subu mtai le dia rengkok la rengkok sa thliu
Yok pi ren ko lang pe yok pi ko ki kijat. Ka belong ka men sau em. Tenga kwa ban hikai ya pi. Katu ka jing pensai katu sengiru ka de jing hikai. Pat mentaru ka de jing hikai. Den rai ga su snau tamula kan dia ngalak kami lenti ba kini gilong kami na po kahima ka jongi. Kin mi sak mata ka tu sengi ba. Na kaliang jongi ngilit pan kanra trading license hayo bos ara tambah don pat kini ki briu na po kahima ka jongi kirang ba ki ba mi syakmat ban yada pen ban ya ki bar jela ki balik ban pentut pen ban ya ka jing kanra trading license ka jongi ngalak kami lenti ba ba tu si kan mi ka jing penrem na kilong kami namar kilong kami kita ki wala ra kim don ya kata ka hok ka benta ban ya sim mentah ka jit lan ka bang sim hanrai kita ki kustodian kidon ka hok hakum ka tu kidon ka hok kini ban mi syakmat ban ong phut karang ba kai phut karukai kumno phimut ban yada pan ban ya kinong we ya ki poi ki barjela hapa kini kun samla ki mi syakmat ban khara trading license pleng bro skatu phikno tang ba tangi kan thai khasi ba yada mender mentala dei ma phi mo kirang ba na kami lenti ba kum kata na kini kilong kumi ri pause tom ni lai iklam mi syakmat ban penram ya gitu kirang ba ki ba pentut ya jing khara trading license jongi bat tak long nok kum baki yada ya gitu ki bar jela ri kini kilong kumi kimi pen ban syakmat ya nga ban penram ya nga ubriu ba ai ke jing hikai ke jing nang jing pip ya ki haba ya dei bat ka an ka rules jongka himalang rin de to ngam so per ya kata i gini kilong kumi jongi jing sesuatu bat kin syampang hi suki den re ya dei bat kata ka jing dawa jongki ke election kata ka di kaba nakaliang jonga ngamdon ai ban comment lene ban ong tang mga tharai habukut hi dada ki kwa ban dawai kata ki hab ban job dan ki hab ban challenge ya ka ai ka inquiry report sepo high court marko mga ong epi haka sinsar kadar ka administration ka don ka legislative ka executive bat ka judicial pila ban konto asurok hamaran madia ya ka ai ka order ka bami na ka executive na ka legislative Andai ka inquiry report ka bami ha kini ki por ki beladap kami lembaga kut tila da phim hun lane phim satisfy ka ai ka ba ka kut ka le pihak hi ban le sepok ka kut hi oma phin ya konto amadan ta ka daw nga ong ka don ka jingma la da ki nong elam ki bom tip ya ka an ki elam yu paj ba ta long kumbat thabban ki satliu menta tini ki paj ba ki de so thu ba ki tu ki nong elam ya dia ki la ngat lupa ka contempt of court play ki ngat ka contempt of court namar ba ki condemn ya ka reports ka bala dep penyaj la dep kli daga judicial magistrate kalong ka pama ho wat elek rumah kalong ka pama wat nam kata ya ka ding yok ka petung ki keti kicap wat jureng kok kelumar haka thuai yo kadai ka thuai ka ba phim la ban jingi kata kadai ka banga kwa ban ai ka jing kentu bat ka jing hikai ya kini long kami bat ki pat ba na po ka hima ka jongi kublai sipun